ku blei ye pi baro ki para bangej bat ki be jong trai jong yu Jesus Christ mentak sngi ha jin shisha ngam kwa mat ai kini ki mat pusan namar ba ke jin pule na ka gospel ka ba ngi pule mentak sngi kede ke jin pule ka ba suk ba ban yalap bat ban ong ye kiwe Henry ka ba ba ban le wat nga haladeru bunsin ngam le ya kan ni ka banga kren Henry wat la kata na ka banta ka jin mentoy jungi baro dongin ya puson lang lada pi pule ya ka kod Song of the Bird bala tho da Father Anthony de Mello Father Jesuit pinlap ka we ka jin ya thu khana sapang uwe ulong pa upada ka jin so si ka bajur u pai shala ka lok u ong balei pi pen kan mau bat pi sei shi sei ya ke jin bakla barim jonga ngadang mut pila klet eki kalok jung ka jubab ka ong hoat ken na ong em ye pi ba ngala map bat ngala klet lut baro aposin ki jin bakla jong pi hadin kane o Father Anthony utho kumne nga unong pop nga duai atrai wat kan mau shu ki pop jonga bat utrai ujubab ki pop jong pi ngala aklet eki nadu menoshu pihap ban pen kan mau ke kita ki pop jong pi perkhat biang ke ching ong jong ketu kariu kan thei ngala map ngala aklet baro arpo Henry Jisu uang ki kita ki pop jong pi ngam kan mau shu ka weiru kran ginya per bak labak hablen gijing ong jong Jisu par gijing ong jong kata ka kan thei ha ka siti ban kong jong Paulus sha ki Kristen ha Korin kala nong ka bakhat lai ngi pule kumne ka jing i kam ju at not kala nong ka bakhat lai ka khot ka basan pin lam e kane ka bamut ka jing i kam ju kan mau ne sa nut ye ki jing bakla balale chisin na asin na arkosin kane keng komen para ka pedang jong ka jing pule jongi ha ka gospel ka bamenta ka sngi habau Petrus ukuli yu Jisu kano sin ngadai ban map ye ki jing bakla jong upara jonga u Jisu paik tin ong om tang hen yo sin Henry hen yo sin ki hen yo kabamut man kapor wat at nut wat bu nut wat kan mau ya ki jing bakla ki bala le klem da light man kapor ngi ki Kristen ngi le pop Henry kat hadu bangila don kat ne ublei juwan pen kan mau ya kita ki pop jungi shem lawan ong Michael kata sin mela le ne kong kata sin pila pen keng ya ka hukum ublei umat yangi man ka minit bat man ka second kum taru ukwa bangin long ngi yo sngo bun ki baong kat kanete tang ublei hi bala ban map hato ngim don se ka jin trang ban pen ya seriem irde kendiat ban ublei da ka bangi kloi ban map bat klet no ya ka jin bakla jong kiwe namar piru pikwa em makiwe kin klet bat kin map ya ka jin bakla ya ki like ki let ki tam ki duna jong pi wat nhiều tang ya ka jin duna bat ka jin bakla jong kiwe namar ba pi de ki Kristen kumbau Chris ju nhiều tang ne ubu not e ki pop ki babon jonga bat jong pi sakaway nga kwa ban pen kan mau habang ngimap om tang bangi pen yester yem mila de badu Chris bad ublei ubadap da ka jing map Henry ka jing map kalong ru kadawai ka baklain du ban pen koj ya ki jing pang ki babun ki jongi pi kan mau yo we pastor bapo namba u Billy Graham u ong kumne
Nyo posan persen kinong pang ha hospital kin koit na ki jingpang babun jong ki pada kilong ki bamap. Kani ka jing ong jong te pastor kadai shisha. Pitip em Santa Mesa Street kepada napo Mandaluyong City po Metro Manila kadon kowe ke hospital ke Bakarteng Our Lady of Lourdes Hospital ngi selit ay mas bor-bor hak tu hospital udon we pada salishan jungi ubadai unong ngapla hakate ke hospital but uju itu bor-bor yangi bawat kibriu kibayo kansaru ki koy haba ki map yalade bat ki map ekiwe sisin u itu bawdon we padar bala janiap te kita ki doktor bat ki sister ki khot yo ne padar salishan jungi bandit ngapla hadin kata ke jins ngapla ke bane kumbalai kan tatam utau padar ukoi padu klain no pad udang im hoi utau padar salishan jungi umla banyetu ya kata ke jing pla jong utau we padu padar Henry habaya kren bani usuong umap bat menta ulakoi ngimtip ya no umap bat ke kata ke jing le ke ba umap namar ba kedai ke sakramen jing penyesuk ke ba upadar umnut bat umdon hok ban yetu yangi umla ban yetu kumang ong meneh ngila ban ai shibun kinuksa Henry ngam kwa ban yetu syapang ka jinja bat ka jing im jong kiwe namar ke ba kongsan kedai ban long mangi ken kita kiba kloi ban map ngi de ban map nga de ban map khnang ba ngan suk kamen sim pidon gijing pang ngidon gijing susi ngidon gijing bam suk men sim ngihapan puson bah yo lese ngimpat la ban map ya gijing bakla jong la jong ni gijing bakla jong kiweru map bat tokoit no ublei ukwa ba ya kata ukwa bangin pa ya kata kejingkit kebakia kejingkia jong kejing bam map habangi map kata kejingkit kebakia kan sting ban ngin yo ya kejing koit ngin yo ya kejing kemen en yero yo Jesus Christ junom la junom amen